kelak hampang ka jinglang jaka sen benang bakan ang miki Singapore hang ne pok perthai bat laang bakine baro ki de kitau ka jingle jongi ki brewi hakaba ngila pom bathai ki ding ki set ngila tabe spa jupor hang ne pok perthai ngila penjat ya kamariang ngila pen miki karkhana babon kitedam ki ba sneo bat ki kata ba ya kaneka mariang jongi Alaang bahkan ka jingle jongi ki brew kala kata bakala sedang pau shisha hang ne pok perthai bat kane ka de kata ka rish yap ka bahedo tam palatep kertang kata ka Sahara Desert bakane ka rish yap kadan hapo ka dauba Afrika ki scientist kilaang baka jingshit hapo kata ka Sahara Desert ka David Sanpau degree Celsius bat telang ba liot hendrai ka ba phla ka long ba menta hadin supply snam kane ka Sahara Desert kalamat biang ya kane ka jingwan shot jong tha bat ka yuar balaang ba menta hapo kata ka Sahara Desert minus 8 degree Celsius ka temperature ka jingkriat belalang syabah palat menta usnam pilaban sakhiru hang ne pokari khasi jangi ajan si benai menta ka jingkriat kam jashu bat kan nesa bat om tipshu nakane ka jingkriat kanang por ne kan kut hakis ngi por ki bandang wan